Khasi India. Ko khublei shibun, ngi la ïakynduh bad phi mynta. Phi la style bha mynta ka sngi. Ka riam ruh itynnad mo. Te mynta phi i ba i actress Wanri Pyngrope i la ïathoh. I dei iwei ba la act film lang bad phi. Mynta mynne khyndai lad ngi i mo. Te kaei ka jingsngew jong phi mo, i paralok jong phi la ïathoh bad i Kiki Garot mo. Na ka jingsngew jong nga ka long ba mar ngi la ïatrei lang mo, la long colleague ba film industry. Nga sngewkmen ba ta ka daw nga wan kloi mynta, ki ong ba wan, te nga la wan kloi ba ïong ba ban ïohi ïa ka jingïathoh jong ki hapoh ïing mynne mo. Te nga la wan naduh mynne. Nga sngewkmen eh, namar Kiki la dei para shnong, la dei kum u para. Te ka Wanri ruh ka dei la long kum shapara hi, ba ngi la trei lang, kumba ngi la bam u juh u khiaw mo, ïa bam ja lang kata. Te phi la, naduh mynno phi la ithuh ïa i Wanri? Phi kynmaw? Nga ithuh ïa i Wanri naduh ban shuwa ban act ïa kata ka film Khyndai Lad hi. Khyndai Lad mo. Snem katno? Kynmaw. Kynmaw sha phi snem katno. Ha slem tharai. Te tang kane ka film Khyndai Lad hi phi act bad Wanri ne kumno? Hooid, tang ka Khyndai Lad hi nga act bad. Te bad Kiki pat phi ong dei para shnong, phi ithuh na poi hangne Shillong ne phi ithuh naduh shnong? Naduh shnong. Nga la ithuh ïa Kiki naduh dang rit hi. Naduh dang rit hi nga ithuh ba shai i naduh dang rit u sngewtynnat ban. Nga shu i ba ïa u khynnah ba shu rah ba i kamera kat shaba ïaid kan, te u dang long handicap. Te shu rah ba i kylleng kylleng ban shoot ki ei ki ei kita ki video. Te la ithuh hi ka sap ka talent jong u naduh por dang rit hi. Te phin shong ne haduh mynta miet ne phin leit phai noh ne? Ngan peit namar ba ngan shong trai shiphang namar ngan sa don meeting shibit. Phin ai jingshad ne, i kiwei kiwei ki la practice shad bha. Phi pat phin leh kumno, phin ai jingshad ne? Ai, kiwei te ki hap practice ban shad. Nga pat ngam don kam ban practice ban shad. Shad ba. Namar lada nga practice ngam lah ban shad. Ngam practice nga lah ban shad. Ta ka daw ngam don kam ban practice. Te phi pat ïa lade phin dang shong samla shuwa kumne ne, dang pynkhreh noh kumba leh Wanri bad Kiki ne? Shu tip lorni. Ai. Oi, hap pynkhreh noh hi. Pynkhreh noh. Ai, namar ba la soh to la ih bha. La ih bha. Lada slem dang khyndiat te mut. Mynta nga te la long kum uta u soh mar sien kheit mut hap bam noh. Ym long shuh tang ban buh sha ïu sha chang ruh. Sa sngewtynnat phi la dei ta ka por khot lang ka jing ruh. Ai, hap khot hi. Mo, tip lang. Ai. Te ka dei ka sien ba nyngkong ne kumno ba ki artist, ki celebrity jong ngi Khasi ngin mih khubor mo ba ngi ïathoh. Kaei ka jinglap ka jong phi, phi i kumno ba? Hooid, kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ïathoh bad actress bad director. Te la khubor ka la mih lypa ba ong ban ïathoh ka actress bad u director. Te kane ka dei ka khubor kaba nyngkong tharai hapoh ka Meghalaya jong ngi. Namar mynshuwa pat don kumne. Te ka biang namar ba la ïa ngi hap ïaid katkum ka juk mo, ka generation. Namar dei ka generation media mynta. Te ngi hap ïaid katkum ka generation social media hi. Te kiwei ruh hap donkam hi kita ki basic thing ruh, kita ki long kiba ïa ka tynrai jong ngi ruh, ym dei bad ban long ba socialize palat, long social media palat, te ïa ka tynrai la jong bad ngi klet, ba nyngkong hi ngi dei ban kynmaw ïa ka tynrai la jong hi. Ngi kyrmen ba i paidbah ruh kin sa tip lada dei sa ka sngi ïathoh sa jong phi ruh mo. Sngi ïathoh khubor lang. Hooid, phi hi ban, phi tharai ban pynithuh sha pyrthei ïathoh na u Golden Star. To, tynbok, kitbok ïa phi. To, khublei shibun ba.